Menteri Rangba ka Assam Himanta Bisma Sarma ha kesngi baar oleh teng ya Presiden ka Kongres Kuraf Kakoi halor ka jingken tho badang shen jong bat ong ba onsa ujor da ke ejahat persya ya Kakoi namar ba oleh keren ya ki kentin ki ba penshit breu. Sarma ulong ki politician ki baong ba lada uno artis uyap sya ka weipat ke jela kintang ya ki dukan hato kani kamdai ke jing penshit menta kasngi ka ka ba presiden ka kongres ulong ba kintang ya kidukan la deban ujor da ka FIA persya ya ukuraf ka goi bat on register ya ka omnibus case khnang ba ki breu kin omsneu thu bakla shu sarma ula benrap ba ya ukakoi on sakali jingkeli ha ka bayadai bat katai ka kes menteri rangba ka jela ul keno ba kinong ilam ka kongres kila thau jingklumar hakikat to kat ni kijaka kenthop ya kakat lingsun bat hasura sajai hakapor baki yakhi persya ya ka CAA sarma ul kenthoru kumno un sneutho ya ka jingpang not jong kipat ba ka jela Asam bat India kumno un penyo ya ka hok jong uzubingar udai unong India hanrei arngut ki khun jong kila kelalong nong wei kumno un sneutho ya ka jingpang not jong kipat ba ka jela Asam sarma ul pengkut ba kum kini ki jingken tho bat ki kam na kinong yalam ka kongres ki penpau ya ka jing ya pher jong ki kabanang jur na ki jing sneu ki pat ba Asam